Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te kane ka dei ka request kaba phi la request ba phi kam sha shiliang ka wah. Bad ynda la dep nangta phi hap ban kiew sa ïa uta u thep. Te kaba kam sha shiliang wah ka kren beit ïa ka jingtynjuh hi keiñ kaba phi la jop te. Phi kynmaw ne em ïa ki khun Israel haba ki kam ïa ka wah Jordan, haba U Blei u pynkylla khyndew ïa ka wah Jordan, ka pynlong dew ryngkhiang ïa ka duriaw basaw, ka mut ki lait keiñ na kato ka jingtynjuh. Namar haba ka don ka wah ban ïaid kam dei ka kam kaba suk. Te hynrei haba phi lait shiliang, ka mut U Blei u la ïarap ïa phi hapdeng jong ka jingtynjuh ba phi la ïoh ïa ka jingjop. Te ynda la jop kawei ka jingtynjuh, ym dei ba ngin pyrkhat ba ngin ym shah tynjuh shuh, hynrei ngi hap biang ba ngin shah tynjuh. Te katu kaba phi kiew, ka mut ka dei kaba hapdeng ka jingtynjuh kaba phi sngew ba phi jynjar bha te, ka jingtynjuh kaba jynjar bha namar ban kiew. Kumto te da dei i bynta ba long op kumto lei te ka mut da op bha kumto ne em. Te ka mut sngew kum ban hap biang shane shapoh, ka mut phi don hapdeng ka jingtynjuh kaba shyrkhei bha keiñ. Te hynrei ynda phi lait pat phi poi ne em sha kliar lum, ka mut la kyntiew keiñ ïa phi, ka mut kawei pa kawei ka jingtynjuh ka dei beit ka lad ban kyntiew keiñ. Te lada phi phohsniew kum kita ki jait jingphohsniew, phi dei ban ïohi beit ba phi jop beit hapdeng uta u thep uba jrong bha. Te ka dei kata keiñ kajuh ka jingmut kaba ka dei beit ka kren beit ïa ka jingtynjuh. Te U Blei un nang kyrkhu ïa phi, wat ju sheptieng, pule Baibl shibun shibun, wat ju duna ïa ka lai lynnong, rwai wat ju duna ïa ka shiteng kynta, duwai wat ju duna ïa ka shi kynta. Phi lah ban tam na kita kiba nga la buh. Hynrei wat nym duna, phin jop beit ki jingtynjuh ki mat wan kiba long kumno kumno, hynrei phin jop beit ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Te namar kata ka burom ka jong U Blei, ïaroh ïa U Trai.